Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ha ki khyndiat sngi ba la lah, ka la don ka jingpluh ïing ha ka shnong Kut, kaba don hajan ka shnong Puriang, ha ka thaiñ Mawryngkneng, kaba dei ka ïing jong ka Kong Aibulin Mylliem. Kane ka jingpluh ka la jia kumba ha ka por 10 baje mynmiet, ha ka 6 tarik mynta u bnai Ïaïong, 2019. Hynrei ïa ka daw jong kane ka jingpluh, ka trai jong kane ka ïing ka Kong Aibulin Mylliem, ka la kynnoh lyngba ka ejahar sha ki pulit, ba la thang da u sordar jong kane hi ka shnong, u Bah Chesterwell Sohtun. Por 10 baje ïing ka por miet. Don ba ei hi da mano mano ruh. Ei tau tau i khynnah wan la pen, la wan ei, wan ong u ïa nga, nga pat nud wan peit hi da, wan peit por stiap. 6 tarik, por 10 baje por miet. La wan maham shuwa 26 tarik. Ïa i pa. Mano uta, mano uta wan? Uta u sordar, uta u Shran. Ba u pynshai. Wan maham shuwa i pa, te la leit sha thanat. Pulit ong hi ra kumno kumno ra i. Te shu pynkut tang hatai hai tang la phah ki sha court. Bym tip u spei ka daw ruh, ïa ba thang ka ïing. Ba hap kylli te ba thang beliak ka daw ïa ba ïam daw i ba thang ka ïing. Por ba ei ma ba wan shane te por janmiet kumto ïa la shane. Tang apa la leit sha ïing mai. La bun bha tharai. 2 lak tam, mo, 1 lak 50 por tharai 2 lak te duna 2 lak hai. Jinglut ni ka ïing ma bun ka tiar ha ïing te. Por sngi Blei la leit ei ar tai. Te leit pyntip i pulit, pulit la wan peit hai. Por sngi bar. Wan peit pulit te i pat kin. La ïathuh i pulit te. Tama sut i kira kam te beit. Ong wat u la ïa ai ïarap, ai lum, nong u la ai. La ïarap hai pulit do ba ïathuh la wan shane te ong. Halor kane ka jingkynnoh jong ka Kong Aibulin Mylliem ha ka 12 tarik mynta hi u bnai Ïaïong 2019 pat, na ka liang ka dorbar shnong jong ka shnong Kut, hapoh ka jingïalam jong u sordar u Bah Chesterwell Sohtun, ryngkat uwei na ki dkhot jong ka Executive Committee jong ka dorbar, u Bah David Kharsati, ki la wan shakhmat ban pynshai halor kane. Haba kren ha ki nongpathai khubor, ka dorbar shnong jong ka shnong Kut ka la kyntait war ïa kane ka jingkynnoh jong ka Kong Aibulin Mylliem. Kane ka kynhun jong ki nongsynshar shnong jong ka shnong Kut ka la kynnoh kylla ba ka Kong Elfrida Mylliem, ka kmie jong ka Kong Aibulin, ka dei kaba ju mlien ban pynkulmar shnong mynta la bun snem, naduh ka snem 2009 shaneng, da kaba pyrshang ban knieh jubor ïa ki jaka rep jong ki para nongshong shnong, da kaba pharep ïa u sordar barim sha ki bor jong ka Meghalaya State Commission for Women, bad ujor ejahar ruh sha ki pulit bad kiwei de ki kam pyni bor. Kine ki nongïalam shnong jong ka shnong Kut ki la kynnoh ba kawei kaba dang shen ka dei halor ka jingkynnoh pyrshah ïa u sordar ba u la thang ïa ka ïing sah jong ka. Kaei kaba ngi sngewsih na ka liang jong ka shnong ha ka 6 tarik ka don ka jingpluh jong ka ïing jong kane ka longkmie jong ka Aibulin. 6 tarik u bnai. 6 tarik mynta u bnai. Katkum ba ngi ïohi ha kane ki lad pathai khubor. Na ka liang jong ngi ka shnong haduh mynta ym don ujor kam wan pyntip hi ruh sha ngi ka shnong. Hynrei ngi ïohi lyngba ka lad pathai khubor kaba mih ha ka 10 tarik u mynta u bnai, 10 tarik mynta u bnai ha u Rupang. Ngi ïohi kane ba ka kynnoh ba ïa ka ïing jong ka la thang da u sordar shnong ryngkat bad ki arngut ki paralok. U sordar shnong kata u Shran Sohtun bad u Pynshailang Lawai. Te haba dei bad kane na ka liang jong ngi kum ka shnong, na ka liang jong nga kum u sordar shnong, nga wan hangne ban kren bad ban ïathuh ba na ka liang jong ngi ngim don jingtip, na ka liang jong nga ngam don jingtip ei ei halor kane ka bynta. Bad kam wan ujor hi ruh sha nga ha kane ka sngi. Na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong kumba ka la batai hangne ba ha ka kot khubor ba ha ka por 6 baje ngi leit ban byrngem ïa ka. Ha ka por 10 baje pat kata ka ïing jong ka ka pluh noh. Hynrei nga ha kata ka por ngam don hi ha shnong ruh. Te kaba long kaba sngewlyngngoh na ka liang jong nga. Hadien ba nga la ïohi mynsngi, myn 10 tarik, hadien ba ki paralok ki pyntip ïa nga ba ka mih ka kot khubor ba ka jingkynnoh thang ïing jong kane ka Aibulin Mylliem, khun jong ka Elfrida Mylliem, ïa nga kum u sordar shnong, hangta nga la kyndit bad haba ki nongshong shnong ki ïoh jingtip ïa kane ka bynta, ki la dap da ka jinglyngngoh. Bad mynnin Ki nongshong shnong ki la lum da ka dorbar shnong ban pynrem jur ïa kane ka jingleh jong kane ka briew bad ïa ka jingkynnoh bym don nongrim jong kane ka khun jong ka Elfreda Mylliem. Oi, kane ka Elfreda Mylliem kumba batai shakhmat ba kiba bun tylli ki FIR ki la dep leh, ki la dep ai. Dang mynha ka 26 tarik, 27 tarik man u bnai ba lai 2019 ruh ka la leit ban ai FIR pyrshah ïa nga, ïa u Shran Sahtun bad ïa u Pynshai Lawai. Hana ba ngi leit byrngem ïa u kpa jong kane ka Aibolin Mylliem, u lok jong ka Elfreda Mylliem. Ngi leit byrngem pynïap. Kum kata ruh ka don. Hynrei na ka liang jong ngi kum ka shnong Kut, nga nud ong phi ba ngim ju don kum kata. La bun sien kat ha ka jingleh pyrshah shnong jong kane ka Elfreda Mylliem ryngkat bad ki khun ka ïing ka sem jong ka, ngi khot sha ka jingïakren. La bun sien i rangbah ba don hangne i sakhi kata namar i dei iwei na ki ex member jong ka shnong Kut jong ngi. Ngi shait khot ban bishar, ban pynwan ïa ka ha ka miej jingïakren ïasoh jingmut. Hynrei na ka liang jong ka kam treh. Don ki por ba ka wan, ba don ki por ba kam treh ban wan. Ha ka por ba ka wan ban ha ka jingïakren ruh, i kumba teng ka la kohnguh ïa ka jingpynïaid jong ka shnong. Hynrei hadien shipor por pat ka la leh biang kumjuh. Te na kata ka daw, kane ka jingjia kaba la jia man ka jingshah thang ïing jong ka, na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi don ban ong ba ngim don jingtip ei ei ruh em. Bad kum kata kan ym jia hi ruh hapoh ka shnong Kut ka jong ngi. Lano lano ruh kan ym jia. Hynrei namar ba kiba bun ki case ka la don. Bad haduh mynta ruh ka dang don ka case hapoh District Council Court pyrshah ïa ka Elfreda Mylliem. Te na kata ka daw, na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong bad na ka liang ka dorbar shnong hi baroh kawei, ki pynrem jur ïa kane ka bynta ïa kaba la shu pharep kulmar, la shu kynnoh kulmar. Lehse ngi lah ban ong ki nongshong shnong baroh kawei ki ong ba lehse ka don ei ei ha lyndet jong kane ka jingleh jong kane ka briew. Ka long tang ban pynthohbria ïa u sordar shnong ryngkat bad ki nongshong shnong jong ka shnong Kut hi baroh kawei. Ka jingpyndik jong ka ïa ki nongshong shnong ka long ïa kito ki briew kiba don ka jaka rep marjan bad ka, ka leit klun jubor beit. Kam ju pynjngeit ïa ka aiñ jong ka shnong ruh. Ngi don la ka jong ka aiñ shnong, kumba ki tip ba baroh ka shnong ki don la ka jong ka aiñ shnong. Ka leit ban klun jubor ïa ki jaka rep, ïa ki jaka trei, ïa ki jaka rep jong ki para shnong para thaw, ki para marjan kiba ïarep lang bad ka. Ha kaba dei ïa kato ka case kaba ka la poi sha ka State Women Commission. Kane ka briew ka nyngkong eh ka kam ba u sordar, uba u sordar ba mynshuwa um treh ban sign ïa ki katto katne ki kot kiba ka kwah ban apply. Ïa ki kum ki scheme IAY kumta ter ter. Te kata kaba ka la file FIR shaduh ka, ka la report shaduh ka State Women Commission. Te kata ngi la dep solve ïa kata ka problem kaba don nangta. Te nangta pat, ka dei ka briew ruh kaba leh beit pyrshah ïa ka aiñ shnong baroh. Shnong jong ngi ka ong ba haba phi rep, phi dei ban rep katkum ka aiñ ba la buh da ka shnong, phim lah ban tam pud, ka tam pud. Nangta pat te ki ka leh kiei kiei kiba ka long pyrshah ka aiñ shnong. Hynrei na ka liang jong kane ka Elfreda Mylliem uba rep ha kato ka jaka mynta u snem. La shim snem ka la leh rep jubor noh. Haduh ba ka la kam jubor ruh ïa ka jaka ka jong ka da kaba thoh ïa ka gift deed jong ka ba ïoh na i kmie jong ka. Ka la claim ruh haduh 10 akar. Kata ka dei ba ki nongshong shnong kim pdiang lano lano ruh. Dei na kata ka daw ba na ka liang jong ngi kum ki nongkitkam jong ka shnong ruh ngim lah ban ai ïa kata. Namar ba ka kam jubor haduh 10 akar. 10 akar ka shnong Kut ka la jan lut baroh kawei. Sa kawei kaei kaba la pynlong ha ngi la ïashah la dei ka snem. Mynta kaba pynlong lei lei ba kine ki longkmie jong ngi ki la pynlong, kim hun mo tang ka dorbar shnong ruh. Ki la pynlong wat ka meeting special jong ki longkmie baroh kawei ban pynpaw ïa ka jingpyrshah ïa kane ka briew kaba la pyndik ïa ka shnong. Ka la pynlut ïa ki ba bun, nalor ka shnong jong ngi kam dei ka shnong ba riewspah. Te ka jingleh jong ka hi ka la pynlut wat ïa ki khun shnong kaba ka shnong kan hap ban banse, hap ïa subscribe, hap ïa ayu. Kine ki dei ki jingeh kiba ngi ïa mad ïa kane ka briew. Te sa kata ngim kwah ba kan wan shabar. Ka leit ki mar marwei ngi pyrshang ban solve ïa ka. Te mynta pat ka poi ruh kane ba ngin pyntip lut sha baroh ki lad pathai khubor. Ka dei tang halor jong kata ka nongrim kaba ngim lah shuh. Ai, ïa ka shnong mynta, pyrshah ïa ka. Nyngkong eh, kane ka message ba ngi phah mynta. Ka dei ban ong ba, ka dei ban sngewthuh ba kam dei ban ïaleh pyrshah sha ka shnong. Bad ngi ngim kwah leh ïa ka. Hynrei na ktien jong kane, lada ka la ïaleh pyrshah biang. Ngi don ka sakhi kaba ngi la hap ka jingsngewdom jong ngi, ka jingsngew bym lah shuh jong ngi ban shah ïa ka, haduh ba ngi da poi sha kane ka press conference kaba ngi khot ba ki paidbah kin tip lut baroh ïa kane ka briew. Ba ka dei ka briew kaba ym ju lah ban cooperate ïa ka aiñ shnong. Ka dei ka briew kaba kam shnong ka leit khaïi, ngam tip ka khaïi kaba jong ka. Te ka ïing kata ba ing ruh, ym don briew, ym don briew, ka shu ing beit kumto. Lada ing kata ka ïing te la dei ban ïadon ba ym don briew. Ngi shu tip ba ka long kumta. Phi shu ai ka warning mut, kam dei ban leh pyrshah ïa ka shnong, tang lada nang ïaleh pat ïa kine ki kam. Lada nang ïaleh pyrshah te ngin hap ban ïa peit hi ban ïa, ngin hap ban ïa leit katkum ka, katto katne ki donkam ruh ïa ka jingsupport jong ki, jong ka aiñ. Ban burom namar ba ngim lah ban leh pyrshah ïa ka aiñ sorkar. Hynrei ka hok long briew jong ka ka don la ka limit. Hynrei ma ngi ruh ngi kum ki nongsynshar shnong, kum ka shnong ngi don la ka limit.